halor ka nongrim ban pynneh pynsah ïa ka shad tynrai kumjuh ka riam tynrai, khnang ba ki pateng hadien kin tip bad nang kumno ban leh kmen pyndonburom ïa ka shad nalor ban kiar ruh na ki jingsniew ba bun jait. Ka Village Organization Deiahunlang SHG, kawei na ka seng kynthei jong ka shnong Abkoi, kaba hap hapoh Amlarem Civil Subdivision, ha ka 15 tarik u Rymphang 2024, ka la pynlong ïa ka jingleh kmen shad Rongkusi, kaba dei kawei na ka jingshad tynrai kaba ju hikai da ki longshuwa manshuwa ha ka thaiñ War Jaintia, kum shi bynta ban ainguh ïa u Trai Nongthaw Nongbuh halor ki jingkyrkhu baroh ba u la theh ha ki paid ka shnong ka thaw. Ha kawei ka liang, ka jingpynlong ïa kane ka jingleh kmen ka long ruh ban pynmih ïa ka ïarong pisa na ka bynta ban shna kamra klas ïa ka skul SSA kaba don ha kane hi ka shnong, ka shnong Amkoi. Haba ïakren bad ki nongpynïaid ïa kane ka jingleh kmen ba kynthup naduh ki dkhot ka SHG bad riew rangbah ba kynthup ïa u Bah Rali Pohti, President ka Kynhun Nongshok Bam, ka Davio Mary Lamin, ka dkhot jong ka Village Organization Deiahunlang SHG, ki ïathuh ba mynta ka kynti ka jingpynkhreh ka long da kaba khot sngewbha ïa ki paidbah bad ki riew pawkhmat ban wan sakhi ïa kane ka shad Rongkusi bad ruh ba kin noh synñiang kylluid mynsiem kat kaba ki lah ei. Nga dei ka Divya Mary Lamin, ka shnong napoh Amkoi. Te ngi dei ki group SHG, ka group jong nga ka dei ka kyrteng jong ka Khihlang. Te long ngi la don hangne haduh hynñiew group. Te mynta ngi la thmu ban pynlong ïa kane ka Rongkusi. Ka jingthmu jong ngi ban pynmih fund na bynta ka skur. Namar ngi kum ki group kynthei ngim pat kot bor ban leh ei ei. Hynrei tang katne katto long ngi ïa phylliew jingmut para seng kynthei. Ngi mut ban ïa pynlong ïa kane Rongkusi khnang ban ïoh ban shna ïa kawei kata ka ïing skur hangtei jong ka skul SSA. Namar ka dang don jingduna. Na kata ka daw ngi pynmih fund na bynta kane ka skur ïa kane ka Rongkusi jong ngi. Te kum shi bynta kane ka Rongkusi ka mut ka don san tylli ki jait ksing. Nyngkong ksing kynthei, kaba ar ka dei ksing nalai, kaba ar ksing nalai, kaba lai pat ka dei ka ksing lakyndong, kaba saw pat dei ka ksing mareh, te kaba san pat dei ka ksing rai. Haba ngi pynlong ïa kane ka Rongkusi, khamtam naduh mynhyndai hynthai ki la pynlong ïa kane ka Rongkusi. Kane ka Rongkusi ka don jingmut bha. Namar shi bynta ka ïada na ki jingpang ki jingshitom, ka pynkhuid ki mynsaw, ki mynthiap, baroh khoit ki jingsniew hapoh shnong hapoh thaw long ki leh burom na bynta ki kynthei. Ka ksing ïaphet ka long kumta ksing kynthei. Hynrei la bun bun snem ngim pat ïoh ban pynlong ïa kane ka Rongkusi namar bun ki daw. Ka lockdown ruh ka don, sa bun da kiwei kiwei pat ki daw. Na kata ka daw long la thut kein ban ïoh ban pynlong ïa kane ka Rongkusi man la u snem. Te hynrei mynta pat ngi kum ki kynthei seng SHG group, self help group, te ngi la ïoh ba kane kabu ksiar kabu rupa ngi la pynlong ïa kane ka Rongkusi. Wat la ngi long ki dang ba dang rit, ba dang duna, dang tlot dang swai ruh, hynrei ngi shimti beit, ngi ïatrei lang shibit shibor khnang ba ngin ïoh pynlong ïa ka Rongkusi. Na kata ka daw kane kynthei ki long, haba don kane ka Rongkusi em, ki kmen, ki kmen, ki leit ïa phylliew jingmut para kynthei shane shatai ban ïoh ban ïakren sip sip sap namar ngi nga don khun don kti, ngi leit phylliew jingmut. Kane ka rong namar ngi kum ki kynthei ngi hap pynmih ïa ki khun samla, ki khun kynthei jong ngi ba kin long kita ki samla lut, ki long ki samla ba dang soti paka. Te ka ksing lakyndong pat, ka ksing rai pat long kato kaba shu rai beit. Long ba shu rai beit. Te ka ksing lakyndong pat ka don ka ksing kaba best bha, haba shoh ïa kato ka tang ka bom bad kumjuh ka tang buri. Long ki put suk mynsiem bha haba ki put, haba ki shat. Hynrei ngi pynshoh bieit, ngi pynïahap dur bad kata ka jingshoh, shoh bom, shoh ksing. Ka long ka jingmut jong ksing lakyndong mynta. Te kine ki kjat ruh ngi hap pynnoh khyndiat khyndiat haba don kata ksing lakyndong. Te ïa ka met ruh ngi kham pynwan dur khyndiat. long ngi kum shi bynta. Ka ksing Ïaphet ka long kawei ka ksing kaba ïapher na kiwei kiwei ki jait ksing. Namar kane ka ksing Ïaphet ka long kumne. Ha ngi ki ong long kumba ngi kren, ngi sneng ïa ki khun ki ksiew jong ngi, ki samla, khamtam ki samla, ki khun kynthei jong ngi. Ngi ong ïa ki kiar lai lum lai wah, lai lum lai wah na ki jingsniew. Mut lada don kano kano ka jingsniew, ki kynthei ki phet ki mareh. Ki phet ki mareh ban lait na kata ka jingeh baroh khoit. Ka ksing rai pat kaba san long kumne. Kata ka ksing rai ka mut long kaba kut, kata ka dei kaba khatduh. Kaba khatduh. Te ha kata ka por ka ksing rai mut lada don, ngi don 100 ngut lane 50 ngut ki nongshad hangne hapoh Lyngdung. Te kat kiba lah ban rah ïa kata ka ksing, kiba neh, kiba lah ban shad naduh ba sdang haduh ba kut, bad kumjuh ki lah ban pynïahap bad kata ka jingtem jingput tang buri. Ha kata long ki judge ki la rai beit, dei ma ka lane dei ma u, dei une lane dei kane kiba rah ïa kane ka jingshad rong khusi. Ka burom jong ki ym dei ka, ym dei ba ki ai da ka khusnam, ym dei ba ai ki pisa, ym dei, ka burom ki ïoh. Te da ka jingïoh burom jong ki, wat ngi kynthei ne ki shynrang, ka long ka jingïoh burom lang jong ngi baroh khoit hapoh Shillong hapoh thaw. Ngi ïatrei beit bad miet bad step. Kano kano ka kam kaba dawa ba ngin leh, kam kynthei ruh ngi leh, kam shynrang ruh ngi leh, dawa ban leit pom ïew dieng ïew siej sha khlaw ruh ngi leh. Ha pynbiang na dong sha dong ka jingdonkam jong ngi. Namar hooid haba peit long i bang re. Namar ym don jingpyni, ym don disco, ym don light, ym don ei ei. Ba shu long beit tang kumne. Hynrei ka jingleh shitom jong ngi pat dei ka jingïatylli lang. Haba ngi ïa don baroh khoit ngi ïatylli lang. Te ngi ïa phylliew jingmut kaei ka jingdawa ba ngin leh. Te ngi la ïa peit, ngi la ïa ring dur ha kata ka dur ba ngin tip ka dawa kata, ka dawa ïa kata, ka dawa bun jait ka jingdawa jong ngi, na ka jingïasyllok bad ka jingïatylli lang jong ngi, ngi sa lah ban pynjop, ban pynpoi kine ki jingdonkam jong ngi baroh khoit. Naduh ki dieng ki siej haduh na dong ha dong. Ki ksing ki bom ruh ngi hap leh shitom ba ngin ïa wad, ba ngin ïa pynpoi hangne. Ym dei tang ba kine ki jait riam, ba dei na wa, ai, kine ki jait riam ruh ym dei ba ngi shu ïoh, hynrei ngi leh shitom ba leit wad, ba ngin leit wad. Kat shaba ngi ïohsngew ba ki ong ba don shata shata ngi leit wad. Namar ïa une ruh mynta ngim ïoh shuh pyrthei thymmai mynta. Une. Pyrthei thymmai mynta ym ïoh shuh kine ki jingriam barim bajah. Namar katba dang ïaid pyrthei te ka dang shai ki la pynduh kane ka jinglong barim jong ngi phi. Na kata daw ngi kum shi bynta ngi kwah ban pynneh pynsah ïa kane ka niam barim jong ngi. Khnang ba ka lawei jong ki khynnah ki ban bud kin tip ïa ka nuksa ba kin lah ban leh ïa kane ka jingpyndon burom kane ka rong khusi. Kin kiar ruh ïa ka jingsniew. Khamtam pyrthei mynta bun bha ki jingsniew. Haduh ki beh, ki leh beh jot, haduh ki dih tang lang, ki dih tang shang, ki drugs, laiphew jait. Te ngi kum shi bynta kane ka rong khusi ka mut, hooid ngi trei naduh mynsiem, ngi suk mynsiem. Khusi ka mut leh sngewbha. Shad kmen suk mynsiem. Da ka akor, da ka burom. U Barsan L Poti kum u nongai buaid u la ïathuh ba ka rong khusi ha kine ki sngi i kumba ka la jan duh noh, kumta ban pynim bad ban tip ki pateng u ong donkam ban pynlong ïa ka la kumno kumno shisien shisnem. Ym lah ban pynlong ïa ka rong khusi, kano kano ka rong khusi hapoh jong ka shnong, lada kam don kata ka jingkoit jingkhiah, lada kam don kata ka jingbha ha kamai kajih. Ka jingmut jong ka rong khusi ka mut ngi pynlong namar ba une u snem ka jingkoit jingkhiah ka wan ha ka shnong, ka roi ka par ka wan ha ka shnong, bad kumjuh ruh ki jingdie ki jingthied jong ngi baroh ki long kiba ïaid barabor hapoh ïew hapoh thad. Na kata ka daw kum ki rangbah ki sngewdonkam ban pynlong ïa ka rong khusi kum shi bynta ban ai bynriew ai burom ïa u Trai Nongbud Nongthaw. Bad ha kajuh ka rukom ruh kane ka rong khusi kumba ka long mynta imat ka la jan duh. Te ban pynim ïa ka culture jong ngi hapoh shnong, khnang ba ki khynnah jong ngi kin tip ïa ka lashai, donkam ban pynlong ïa kane ka rong khusi la kumno kumno shisien shisnem. Last rong khusi ba la pynlong hapoh shnong jong ngi ka long ha u snem 2002. 2002 ba la pynlong da ka seng Hun ka Trai, Potti bad Lamynshoi hangne ha madan. Naduh kata ka snem haduh mynta ym don rong khusi shuh. Kaei ka daw? Namar lada pynlong ïa kane ruh ki nongshad kim treh shuh ban shad mynta. Ki kwah da ka pisa. Ha jingshisha ban shok rong khusi ym dei ïa ka pisa. Ka dei tang ka burom. Ban pynneh, ban pyneh rngiew ïa ka riti ka dustur jong u longshuwa manshuwa jong ngi. Namar kane ka riti ka dustur, Lada ngi long Khristan ne ngim long Khristan ruh ngi dei ban bud ïa ki. Khamtam ha ka riam ka beit jong ki khynnah samla mynta. Lada ngi phai ha ka riam, ha ka jinglong akor jong ki khynnah samla mynta, ka pher bak bak na ki bym shuwa. Te na kata ka daw, kane ka seng jong ngi kynthei ka seng Bymkrup ka la pynlong khnang ïa kane ban ïada ïa ki khun samla jong ngi na ka shongkha shongman, na ka tip briew tip Blei bad kiwei kiwei ki donkam hapoh jong ka shnong. Namar da kaba ki ïohi nuksa kumne, lehse hadien habud ki sa bud ïa kane nuksa. Bad kata ka long ka jingmyntoi na ka bynta jong kito kiba leh ïa kane ka rongkhusi. Ban ïa nujor bad kiwei kiwei ki jingmyntoi te ym don ei ruh. Hynrei ka long beit tang ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur jong u barim baja. Kata ka dei ka jingmut jong ka rongkhusi. U shynrang haba ki shad ki don ar jait ki rukom shad. Kaba nyngkong ka dei ka shad paidbah, bad kaba ar ka dei ka shad masti. Kane ka shad masti ka mut ka pynïasyriem bad ka jingleh thma jong u barim ha ki por mynhyndai. Bad ha ka por janmiet pat naduh 4 baje ter ter, hap shad pat ki kynthei. Ki kynthei ki sdang ban shad la kumno kumno ha ka por 5 baje haduh 2 baje 3 baje mynstep. Kata ka dei ka rukom shad jong ki kynthei baroh shi miet. Bad ha kane ka jingshad, ki khun samla jong ka shnong bad kiwei kiwei ki shnong kiba wan hangne ha ka por janmiet, ki sei ka pisa 10, 20 tyngka, ki sih ha kito ki kynthei kiba shad, ïano ïano ba ki itynnad ïa ka rukom shad jong ki. Teng teng don ki kynthei kiba ïoh 1000, don kiba ïoh 2000, bad kumta ter ter. Ïa kata ngam lah ban ong mo, hynrei ka dei kata ka rukom. Bad kane ka jingsih pisa kam dei kaba sniew, ka dei kaba bha, ka dei ka jingpyneh bok, pyneh rngiew ïa uto lane kato ka nongshad kaba nang bha ban shad. Bad ha kane ka jingshad jong ki kynthei baroh san ksing pat, ka don ka competition ha kaba put tang muri. Mynta u snem kine ki seng hep kut ki buh haduh 3000. 2000 ïa u bajop bad 1000 ïa u barem. Kata ka dei ka competition ban put tang muri. Baroh ki shnong kiba don hapoh War kin wan mynta ka janmiet hangne, kin shim bynta ha kata ka competition. Bad uno uno bajop un ïoh ïa kata ka buskit kaba 2000 tyngka. Bad uto ba rem pat un ïoh 1000. Bad ki judge kiba rai hangto ki dei ban judge bha khlem don kano kano jingshah liang. Bad ki judge, haba ki judge ïa kato ka jingput tang muri, barabor ki shim ïa kino kino kiba lah ban put bha lai tylli ki ksing, mut kita kin rah ïa ka thong. Kito kiba nang bha tang ar tylli pat de, kito mut ki la shah rem. Namar ha ksing kynthei don san jait. Te uno uno ba lah ban put lai mut la jop bha. Kata ka dei ka rukom pynlong ïa kane ka rongkhusi jong ngi. Ban mih fund na ka bynta ban extend ïa ka SSA LP School hapoh shnong Amkoi. Te ka jingshisha ka rongkhusi kam don jingmih ei ei na kane ka fund. Kaei kaba ki leh shitom ka long tang ban invite ïa ki briew, ki riewheh, ki riewhaiñ, ki samla, ki khynnah, mano mano. Ban invite ïa ki ba kin wan sha rongkhusi, nangta ba kin ïehnoh donation katba ki lah. Ha kata ka rukom ki pynmih ïa ka fund na ka bynta jong ki. Don kiba noh 500, don kiba noh 1000, bad kumta ter ter.